Ka Jaintia Students Union JSU haka khandriu terik yayong kala kentu ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC bakam de setiaban aya kanu no objection certificate NOC na kebenta ka jing pentrekam ya ka project lynti rel namar ka jing bom don ya kilat jing ada ki babyang na ka jing wan rung kerthep ki briu ki banabar kum ka inner line permit ILP ha ka dorkas bala pha shausi M ka JHADC uba thombor shiwat ka JSU kala penpau ka jing persyak ka bajur halor kanu ka jing tumbu ban NOC Shaka North East Frontier Railway NFR na ka benta ka jing shna ya ki lynti rel station rel ne kinu ki jing tai ki bay day ka project lynti rel hapo Rilum Jaintia ngi kentu ya ka JHADC bakam day ban aya kanu ka jing bit na jing menjur ya ki bakum kini ki project tat hadu baka sarkar Meghalaya kan yo ya ka jing bit na ka sarkar India ban pentrekam ya ka inner line permit ILP ha ka jela kala ong da ka babenrap ka jing NOC klaim ka ILP kala ban lam sya uput ban omla ban tek lakam ya ka jing wan rung kerthep ki briu ki banabar bat ka ban bu jing ma ya ka jing long jing man ya ka kolshor bat ya ka tenrai jong ki pat Jaintia bat ki try muluk ke jela Meghalaya hi warok ka wei nalor kata ka JSU ka Dawa na ka JHADC bahkan pensangi no mardor ya ka jing trading license lani kinu ki jing bet ki bayadain hakal yang ka yo kam yo jam syaki briu ki banabar jela kam tam haka bayadai bet ki kam ki jam ya ki ba ki try muluk ki la ban tray hapo ka district ngingai scam bakilat yo kam yo jam bat ki kam khayi pateng hapo ka district deiban ailat shwa syaki nong shong snong ki badai ki try muluk ka JSU kala banjur halor ke jingdon kam mardor ban tek lakam bat ban penlong ke jing juri benia ya baro ki license jong ki dukan ban penlong ya ki jing kenra bat ban pendam no ya ki license ya ki balas tu balik thok kala ong ru ba ka JHADC ke dei ban betha halor ke jingdon kam ban wa ya ki kerteng jong baro ki nong tre bar jela ki batre ha ka wei ke dukan ne kinu ki kam khayi pateng kinu ki bayale persyak ya kene ke jing betha deiban penlong da ke jing pi benia bat ban kendang ya ki bakum kini ki briu na ke jela lada kimla ban pen i ya ka thup ne ban ai ki jing pen shisha kumju ka JSU kala dawaru na ka JHADC ba ka deiban khmi benia bat ban shim ya ki lat jing pen shitom persyak ya ki riu shimet ki bale benami hapo ki kendon jong ka benami Transactions Prohibition Act 1998 kanu ka jing pulom na kalyang ka JHADC ban shem ya ki sinjam ki bating ya ki riu shimet ki badon khti hakikam benami na kalyang ka JSU kamban se ban shim kia dalade ban ra ya kani kamal syaka ying kashari kenang ban yo ya ka jing bishar hok persya ya kini ki kambe an maham ka JSU niliang yong ka Jaintia Student Union senbei nalai chem wo CEM Chief Executive Member yong ka JHADC hejing yato wasudli gimat kemat gunung kong to ne benta wo pensange ya ka jing license thami ya ki non tribal khamtam ya ki kre gudang yi ki jaj bru yong kre ko ar hejing yato wa ka NOC ne benta ka railway ko wali ne benta ki ni ki bru ko penchak pertu ya ki non tribal ha ka khayi pateng ko so na benta wo chim action ya kini gibru ke chim benta haga benami ak dan liang yong ika Jaintia Student Union senbei da banjuri how CM wo harkit hardang open senge ya kini ka jing license thami ya kini gibru ke wana bar khamtam ini kre ki wadang yi gibru yang kre dapai i nadu ki kre kian ki kre dia gi bruang gudang ji ku kre handrei panman go ka jing do nong go khru ya ka Jaintia Hills yang ivro ko wi ni benta wato ya kini council ji go u chimkhia hajing to bagani license jadi report la council la man go ko wi na go duna haga budget haga yo ko kot te bon gi kha la gum em gini gi license ne benta pungku ya ka yo ko kot yang council te liang Jaintia Student Union banjori la ya council ne benta wo chim action la ne wo dawa na ki wo chim action ne benta kini gi bru ki wo practice ne benta kini ka benami transaction kajing klami wo CM ni gisngi da man go ko wa seiso naliang yang o do kularu wo chimkia ya so dali gipon kamtam wo
kham tam wo ra che ki isi de benta wo rai wo pen sange no u a license thame kate man ko jingkular no CM tena liang yong i ga Jaintia student union lada ka council chim khia go ye ni ka jing klam ni ka singi ni liang yong i ga Jaintia student union u chim de gu luti de benta ka ni issue